Ngobha sim kanambar jingrai arspa nreu pausan ar nreu san. Nimon you play go my Theisotti. Dus ngap is naked in jongi. Donang pen boy bante banai. Di jingker ku malakasi. I jingker ku kerai. Ya laki kun rangli. Nimon you play ubalong try. Ubalong baba ijongi. Nimon you play ubalong try. Ubalong baba ijongi. Aga gatenguk pa badukun badumensi mbokun. Amen. Kajingi jung utrai jungi Jesus Christ. Kajingi jung play lembat kajing slok jung mensi mbokun kindan ringkat bapi baro. Rengkat bat piro. Ye pi ki pat ki jung play ki bashimata halaki jung ki yengisem. Hakani kaski ka bakrau hakabalang. Kasi buram Jingshimnoh ya kamariya Theisotti Bneng. Bat nakabenta jungi ki nong India kani kadi kaski ka bakrau. Kajing kan mau ya kajing lai luot jong kari India. Kajing lai luot ka bah nyo pusan snem. Ngidwai hakur kom ka bakarpang nakabenta kari India. Ngidwai nakabenta ki pat ki jong play nakabenta jungi hangni por India. Bat nakabenta ka berthai barokuwe. Nginbu ya kajing dwai ka jungi. Ngidan ya lagi jong jing tumu hakani ka klimat. Halagi jong ki yengisam mapi ki bashimata kini ka mas Bakhuid halamarwe rengkat bagi yengisam bu ya kajing tumu ki bakarpang. Ublay usngau, ublay usngam, baru ublay unsathe ke jingkurku ki bagarpang nakabenta jungpi. Hakni ka mas Bakhuid ngin sekan mauru hagar kom ka bagarpang ya ka senjuk jungki sengenthei jungka ashtai sis ke jungi kila pak bantrawa ya kini ka mas ka bagarpang nakabenta jungki ngin sedawai nakabenta ki khot baro ki nong tre ki nong kit kam baro ba ublay unsandan ublay unkurku ublay un ai ya ka jing e kamtam ya ka jing e jungka jingkot ka jingkya. Ngindawai ru kani ka mas Bakhuid nakabenta ki dekot jong kani ka kenhun jong kani ka senjuk ki bala klano bubleun ai ki ya ka jingja thai pamjukon kumbang long ipi ngimla ru klemda klemda dwai nakabenta kari India jungi ka hagani ka singi jong ka jing lai luon ngindawai nakabenta ki nong sensyar bar ki nong shong baro jong kari India hagar kom ka bagrapang ngin sa dwai ru ya ki nong le bha jungi baro ki bala penulong ki bala la ban penulong ingi ban ai ya kini ka mas online ka bangil ai kini ki banai ki bladap bat ngin sepun kut menta ka singi ban ngi ai daga jingsngungu gujungi ublay gitu baro ki bladan menta ban ai ya kini ka online mas na ka benta jungi ngin sekan mau bondoi ru na ka benta ki papang ki bestom ki badan ki yengi sem bada ki hospital ki bala karpat ingi ngin dawai na ka benta juki ngin dawai ru na ka benta ki bala klatno kidan sipun ki perlok ki perjor ki jungi ki parabangit jungi ki berklano ni dawai na kabenta ka jingja thai kamen siem gujuki bangin long ki babit babiang mensementa kini ki Ukres Bakhuid in pai khamat jobli trai kandat in pan mam una kabenta ki lai kilen kitam kituna ki bangile akajing am jungi ka man lagaski kanang bangin long ki babit babiang mensementa hakini ki Ukres Bakhuid. Ngapla haulei Berbor baru pada pi konmen ko para bangalai pop sibun daging berkat pada tin digikam baleklen daging le pelacungan daging le pelacungan daging le pelat bakau jonga
Namar kapat kamari Bakhuid, kabaya sa Theisotti, ia kiangel bat kirukhuid, pada pi ko men ko para, banduay na kamanta junga, how dry ublay jungi. Ublay uberan boron is neingi, bandalamap igi pop jungi unyalamingi syakajing embam jukun. Amen. Try can rat go play is neyangi. Try can rat go play is neyangi. Christo map go Christo rap go no. Benim jongi benim yangi. Try can rat go play is neyangi. Try can rat go play is neyangi. Christo map go Christo rap go no. Benim jongi benim yangi. Strong, but how can do Jesus? Keep and real borrow, but don't come on, Baba. Iya royami, iya royami. Inambat ngimani, niyay pendon burong, bat ngis nguyami, go try go place him Bneng, go padon bor paro, go kun marwe ukpa, go try uchis to Christ, go kulang brodu play, bakit ki property, dup diang ka jingkerpat, tos ngau sen yangi, Beitami Bakhuid, Beitang mami utrai, uwe bahak lita, mami ko Jesu Christ, mami bayay long play, Ajing ya long kawe, baru men sembaku, akaburo mukpa. Dungin yituay, ublay wren borbaro bat beim genom, Jingshimnoh met bat men siem shakaburam Bneng yakamaria Theisotti batalem, kakami jungu khon jume, duaing igerpat badakaba theu shaki eki bahaneng, nginlong ki babet benyok bantalem hakaburam jengkam, dautrai jungi jiska zukhon jengme,
Uba emen basan sharan karmi ke jilang ke wei badu mensiam bakun. Wei blay junom la junom. Amen. Jing play na ke kitab jing penpau. Ya ke tempel jong play ke bah Bneng la play. Bala pau ke dak bakrau ha Bneng. Ka wei ka kente ke bakup dak kesngi. Bat upnai hapo ki kechat jongka. Bat halor ke klik jongka. Kapang sngiet kat ar klur. Kala pun kun bat kala len nyar jam ha ka jing su kha jongka. Nama ka shitom ban kha. Te la pau sa ka wei pat ka dak ha Bneng. Hakmi uyak jakor ubahe ubasau kum kading. Ubadon hen nyeu kle bat shipeu reng. Bat udon hen nyeu teli ki pang sngiet halor ki kle jong u. Utdong jong u ulasar lai benta na ki klur ke Bneng. Bat la peno arsut ya ki sya ka perthei. Bat uyak jakor la ying hakmat kata ka kentei kepat la jan kha kun. Un yo bam do ya ikon jengka enda kalakha yi. Kalakha ukun senrang uta uban sen sya ya ki jai benriu baro da uding do nar. Henry ya ukon jengka la rong no sya ublay bat sya ke khet jong u. Bat kata ka kentei kelap pet syari kenja sya kejaka ba ublay ulap krek kerpang na kebenta jongka. Te ngalayot sngeu ya kesur bajam habneng ke baong. Lapoi kecing penem bat kabor. Kahima ublay jengi bat kabor sen sya jong u Chris jong u. Kaktin jong utrai. Ngis ngu ya ublay. Kasam sau phausan. Ka number jingrai. Nyau spa ar phaufra. Nyau ar pra. In right nang kat khot ba shipau ba khatway. Khat sau bat khat san. Yang kasim hamun jong me. Kabariam dak sianela. Asgap ko kun syas kuar kiktin kibangan kren api. Let no ya lagi kuki kabat ying utpa. Usim un saya mat ya ching pa briu jong pi ko kun. Ulong ken ra jong pi pendem la di ha u. Yang kasim hamon jong me. Kabariam dak sianela. Aki jang ku pun rong usim gila ya lam yaka. Ite sen ran ki put ken hun sao dong jong ka. Aka ken hoi haka risa gila ya lam yaka. Aka chink men ki rung ha ying dulan usim. Yang
sim hamon jong me Kabariam daksianella Jing pulih na kasti beningkong jung Paulus Bakhuid syaki Kristan hakorin. Kupara yau Kris lapen mipat na kajing yap uso ningkong jong kibalayo tiano. Namar ba kumba da ubriu lawan kajing yap kumta da ubriu ru lawan kajing mipat jong kibayap. Namar kumba hu Adam baro kiyap kumtaru hau Kris ensa penmipat ya baro henrei ya uwei pa uwei hala kepali pali ukris uso ningkong banang ta haga jingwan jong kito baro ki balong ki jong ukris hadien kata kawan kecingkut haba un IT ya kahima ha ublei ukpa endau la penduk tiau ya baro ka jingsen syar ka bor bat ka ikhtiar na ba udai ban sen syar tat hadu ba unda pendam lut ya kinong syun jong u baro ha jat jong u bat kenong syun ba khadu kadai ban penduk tiau kalong kaching yap na ba ublei ula pendam lut ya ki ai baro hapoi chat jong u aktien jong utrai Ngis ngau yau play Maria la Jingshimnoh Bneng baro ka kenhun jong ki angel ka risa kemen Utroy undon rengkat bat pi Rengkat bat piru Jing puli naka gospel bakoi kat ko mulukas Kaburom hame ko try Kamaria kaliyeng berkelalej bak syarilum syaka shinong ha judam bat kelarung ha kiyeng u Zakaria bat kal ai kublei ya ke Elizabeth habak Elizabeth kalayos ngau ya ke jing kublei ke Maria iklung ha kpo jangka ila kenji bat ke Elizabeth kaladap do mensia makon bat kalaparta da ke sur ke bajam lagur ku pi na padengi kentei bat lagur ku yau so jangka kpo jangpi hadung adai ke bakat ka kami ke jong utrai kandawan jongo inga naba kami haba ka sur ka jingku blei jumpi ka sawa hakishkor jonga iklong hakpo jonga ila kenji da ka jingkemen bat suk kata ka balangej bakandon ke jingpun urlong ya kata ka balakeren ya ka nau trai kamaria kalong kadok nu jonga ka iro pendan berom yu trai
bat kamen sim junga ka shat kamen haublei unong penem junga na baula nyau buram ya ka jinglong ret ka shakri jungu hakmi nadu menta baro ki pateng benrio kin sakhot yanga ka bala kurku namar uta uburan bor ule ki bakraw yanga ka bakhuid ka kerteng jungu bat ka jingis na jungu kolong hagitu ki bateng buram yu pateng la pateng ula pen ye ka borba daga kesangkti jungu ula pendumbut ye ki basarong hake jing berkhat beri ki do no jungki ula pen her ye ki bakraw bor nagi khet jungki bau lakin tieu ye ki baret ki baria ula pen kedang ye ki batangan daki ki babha bat ye ki barius pa ula pha no thli ulai rap yu shakri jungu u Israel udakan mau ye ki jingis nei kumbol wakren ha ki apartment jungi hau Abraham bad ki khun ki siu jungu judam kamaria kelasa berkelisabet kumbalai banai bakreli pai shalaki hieng Dan gospel utrai Kajing ya ro ya meko Christ. Ki kentien ki beningkong hakini ke step ki di kentien ai kublei ke siburam ke besuk ya ki kentei ya ki longkmi ki jongi kamtam ya ki tu ki bedai jongene ka jalan yang ba shlong jungi jongene ka archdiocese ke jungi kila pha bantrwa ye kini ka mas bakrapang na ka banta junki ginjin na lakmen bandon rangkat berki saudong hakini ki yeng mane henry nisngo komen ru haga jugo porpan bau bleu ai ngi kini kalat lengba jong kini ko online mas ngatip api skap bahana lagi jong ki yeng gisem pi shimenta hakini ka por ngi dwai na ka banta jong pi na ka banta ki nong kitkam na ka banta ki dekot batu bleu nang sandan bau bleu nang ai bor berbori pi ngitip ye ka jing trai stam jong pi bat bi persang berbor bandan bentang berbor haki kambalang ki bapero per bat ngidwai bat ka jingdon benta jungpi kana yarap kenya ka balang jungi banang la ken ban kieu chuprang ngidwai ko mangilong ru na ka benta kari India jungi nyau pusan snem ka jing lai luot ka de ki bangida sungu yu blei na ka benta kene ka jing lai luot ka de ka wei ka bamangi ang luot ha ka jing embryo jungi ka baman lagasngi manubam kwa ya ka jing lai luot manubam kwa ya kata ke jing lai luot haka jing im jungi barok ngi ang nuot ya kata ke jing lai luot ngait scam bakani ke jing lai luot na ke jing senchar jong kita ki nongwei ngi la banong kene ke de ban ai ke jing lai luot ru na ka benta ke jing im jungi ibai man lagasngi ngidan kam ke ya kata ke jing lai luot bar ke jing lai luot basisha ke jungi ke de ke jing de ke baning kong jungi baru blai kata ke wanra ye ke jing lai luot ho ngidan berbor ye ke jingket ngidan berbor ye ke jingte ke jing em ke jungi namar kani ke de ke jing embryo jungi hendai ke jugo por ke jing lai luot kalong ke benta ke bakongsan ngidwai na ke benta ki papang ki bistam ngidan sipun ki bro ki papang ki bistam hakani ke klimat haki hieng bar ki hospital ngidwai ke kom ke bakar pang na benta jungi bar ngidwai ru na ke benta kitu ki bala khlat no ngin ke terwai kini ke mas Bakhuid bau bleun ai ken haki ya ke jingja thai pamjukon benta ke segi na ke ni ke duan dupat jong ka ktien ke jong blei ki kentien ki basko tunat bar ba ai ke jimut na ke benta jungi benta ke segi ke jing pule baningkong la shim na ka kitab jing ben pau bat ka kitab jing ben pau ko ongkum ne la pau ka dak bakrau habeneng Pakistan ke diken dikwe haka jing em jungi ke baman la segi hapeneng ki jile ki babun jong ke jing em ke jungi gidan kam ken ya kita kishin ki bau blei un pen pau na ke benta jungi bo na peneng jungi ngimat ye ke bor jong ke jingdom bo na peneng jungi ngimat ye ke jile hakum ke ni ke por bad hakum ke ni ke klimat bad dei hangta ken bangi pai show blei bangi pai she ke bor ke jong blei bangi pet ye ke jing phalang ke jong blei bad u blei u long ke bor na ke benta jungi ngim dei bandu jing kermen sibon ki baja saudong jungi hakani kari ke jungi hakini ke jaka ke jungi sibon ki baja saudong hendai kum ki brio ki banget hau blei ka bor ke jong blei kalong ke bakrau ha na ke benta jungi ka gitab jing ben pau ka yeng berbor na ke benta kita ki jingele ki yeng berbor nam ta ki bor jong ke jingdum ki bawan na ke jingem jungi hendai ha bangi pai pat show blei
habangi pai put chunong penem kalong ke bor ke baklain na ke benta jungi na ta kadau men ta ke segi hakani ke jing puli ke beningkong ke kitab jing pen pau la pun kut ye kini kentien la ong kumni la poi men ta ke jing penem bat ke bor kahima ublei jungi bat ke bor jong ke jing sensar jong ukres kedi ke bangi skokmen benong ngidan yu nong penem yu nong suspa ubolong ke bor na ke benta jungi ke jing puli ke bar men ta ke segi ke balashim na ke shiti beningkong jong Paulus syaki Kristan ha ke Korin ke baong kumni ya ukres lapen mipan Pakistan ngibat berbor ya ke bor jong ke jingdom ngibat berbor ya ke bor jong ke jingyam ke bawan ha ke jingim jungi ke paman la ke segi ke pop kesang ke jinduna ke jimbakla ke jing kenduk ke balai pujat ke jing syam ke bangi kenduk man la ke segi ha ke jingim ke jungi ha ke jinde jungi perbriau ha ke jinde jungi ha ke imlang salang ha ke jinde jungi bat kiwei shibun ba kita ki bor jong ke jingdom ngiyap hagar kom jong kedo hagir kom ki per hake jingim jungi ke paman la ke segi Henry hakanu kur kampat begin yo iki bor jong ke jimi pan kan usia na pedeng jungi kadang ketu ke jing trot ke jing swai ke jing sengu artetien ke jing sengu du jing kermen habuan ki jing ki babuan ke jing ke jungi dei hangni ken ngidan kapan yam ya kita ki jing du jing kermen ngidan kapan yam ya kita ki jing sni ki badan ke jing jungi ke dei ke jimi pan ka balong ka ba kalong ke jing kermen ka ba krau na ka benta jungi na ka takadaw kani ka shiti ka kren ru yangi menta ka sing ka ba ong kumni ublei ula pendem lut ya ki baro hapo ki kejat jungu Pakistan ki dikintien ki ba snoptenat ber ki ba aibor ba na ka benta ka jing imbriu jungi bat na ka benta ka jing im kastan ka jungi na ka takadaw ong ka jing le kolong ka babuan ba ha ka jing im jungi Henry ngimde bandu ya kata ka jing blei jungi ha ka jing im kastan jungi ka ba man lagski ka jingai blei jungi kalong ka benta ka kongsan ba hadu kata-kata ka gospel jung Lukas menta ka segi ka de gospel ka baskotnat ban puli ye kini ka ktien ka balong ka jingkermen na ka benta jungi ban syam ban sngo bo blei usan raningi ye ka jingim ye ka jing kundu ye ka jingjai lenti jungi kata ka de ka banginon kam ka menta ka segi ngi ha ka jingim jaga mare theisti ngi ka ha ka jingim jong Zakaria ha ka jingim jong ka Elizabeth hake jing em jong Yohanes nang penbaptis ngi iba ka ketiga jong blei kasanran ye ka jing em joki Pakistan ke dikini ka bamangi rungi kwa ken hake jing em jungi kalong ka ba kongsan ba hadu kata-kata bangin yo snow bangin bangin mat ye kata ka bor ka jong blei bo blei un sanran ublei un ai bor na ka benta jungi na ka ka gospel menta ka sngi ka benta ka baningkong ka bangakwa ban bu akmat jong piki pai ki jong blei ki kintien ki baskau tenat ba ong kumni kintien ki bakaw ong kumni suk kata kabalangit Pakistan ngi im hakini ka juk jungi kata ka juk jong kata bang ong kata ka social media ka jing im jungi ban ka klimat ka jing im jungi ngin hapan pe ye kita ki jingja ki baja pa ka perthai ki jungi ki jingja ki babun ba mensual lesi ke jingat ke jungi leni ke jingshani jungi kawan lesi tang na ke jing kren jungi para brio leni ke jing kendu jungi para brio haki yat ke yang ke jungi Henry mentapat kelawan kini ke jing tip ke batamai haka jingat ke jungi haka jing jungi ke bakta wa ye ke jing ke jungi kini ke ba mengingi ong kata social media cipun ki ngiwat cipun ki kita nang tu ke ba ka ban tip kita lukhat haka ke social media bateng kakta ye ke jingat ke jungi kakta ye ke jingshania ke jungi Pakistan kini ke por berke klimat na ka benta jungi na ka benta ki du ki badang ki samla ye ki badang red berkumjuru na ka benta jungi ki balahe ki balasan ka jingat kolong ka benta ka bakongsan ka jingshania kolong ka benta ka bakongsan bat bun sien menging ka jing artatien kawan ha ka jing jungi ka isisha ka basisha bat ka kata ka bam sisha ka buan ha ka jing jungi kani ka jile ka bakrau ba ha kani ka juk bat ka por jungi ka basisha bat ka bam sisha timentangi ko abanong ke hakanukur kom ginyo ka basisha haka jinget jungi haka jingshani jungi ya ublei ke kata bat haka jinget blei jungi ru haka ni ka kelimat bagani ka por ka jungi kani ka palwan ban betut ban penuit tinggi bat kelawan kata ka jingat tatin buat ka jinget jungi hau blei ka jinget jungi ya ka jingi kai jung ka balang bat lesi ka jingshani jungi ka bangidan ya kinong tre balang jungi kalakta jibun nomor bangi ya ki Nai tengi syusyam ba kita kilong ki basisha ba nginget ye kita ba kani ke kelawara i ke jikartian ke basir kai ba ha ke jingem ke jungi na kata kadaw ngi kwa ba nong kumni na ka pentaki kun men siam jungi
nak kebentak ki pai ki jong ublei jungi mentak sengi ngi kwa benong ye kene lada pi kwa ban syam ye ke jingat ke basisha ye ke jingshania ke basisha dan kam ban bishar na ki lai teli ki eki ke beningkong ke de ke jing tuai ngi de ban tuai halaki jong ki yang ki sam kene ke de ke ba kongsan ba hakum kene ke khlemat ai ba kita ki jing stam kinwan ki jing kendo ki blai pujat kinwan ha ke jing em ke jungi ai ba kita ki deng pen kyang ba ki jing ja saudong jungi saudong saukun jungi pun ki kita ki jing ja hende ki yang ki sam katlik jungi kim dei ban klet ikene ke jing duai ba ke jing duai kolong jing duai man la kasngi dei bang shi duai tang abawan ki jing ke jing stam ba ki jing du jing kerman jing duai man la kasngi rengkat ba ki kun ki ti rengkat ba ki yang ke sam jungi le ki jing duai halamurwei keni ke de ke ba kongsan ba kata ke de banong ka bor ka ba siap ka de nur ka men sim jungi ka jing tip lam jungi ba ka sur ka jung blai kawan berbor ling ba ki jing duai wat ong bangalong ubri u pop wat ong la hap ki pop ki sang jung ki jing jungi manu ki bri ki ba mahap ka pop ka sang manu na pring jungi ki ba mahap ka pop ka sang ngi borong ngi hap ka pop ka sang henry ka jing duai habangi duai shi shana ka de nur ka men sim ka jungi ublai u siap ublai u pasiau ublei ukren haka denut baka men siam jungi habuan ki eri ki jing artien junga jing jungi krani kini kintien ungkan rat pasiau haka denut junga pasiau ke jimut ke jemberkat junga kran mami kendat haka denut ka men siam junga ba ya lam lenti nga namar ublei unyalam lenti berbor ya ke jing jungi ya ki tuki badawai ka jing duai kalong ka bentak ka pengusan duai man laga sengi halaki jong ki yeng sam duai man laga sengi rengkat bat ke yeng sam long berbor ki badawai kanang mapinyo ya kata ka jingit ka besya ba ka jing chaniak ka besya kabar kadika ketien ke jong blai prakesan ngidon kam kain ban puli ke ketien ke jong blai halaki jong ki yang sam jungi ka kalendar jong ke archdiocese kadan berbori ki jing puli ke bangi puli man lag sengi lening ngidon bun ki lar kelenti hakanu kurkom bangin puli ke ketien ke jong blai ki yang sam jungi wala dangi puli tang shi dekot ni adkot ru nyim ong ba pit puli shi islam ba ki bala ban puli shi islam ka ba hande lakum no shit khot any ad khot light khot any sound khot ban puli na ka ketien ka jong blai ban pen kam ka ketien ka jong blai haki yeng ki sam jungi ba teng pin salam ba ublai ubusiam ublai ukraine ki jing ang nuot jong pi ublai ukraine ki jing don kam jong pi ki ba man lag ski ling ba ka ketien ka jong ba pikran pi skap ya ka ketien jong blai pi puli ka ketien jong blai ban pila ba ka ketien jong blai kaya lam lenti ba preng kita ki jing artitien ublai ukraine pi ba pisang op lang ni ngai sko ya kini kasur ke jong blai ka ketien jong blai ka kren kata ka de ka jing chisha ka ketien ka jong blai ka kren ya kitu ki bawat ya kasur ke jong blai lani ki bawat ya ka jinget ka basisha ha blai ka balai ha ka jinget katlik jungi ya ki kun katlik jungi ya ngi bar khot ki badan ha ka ha ka nyam katlik ha ka balang katlik ka de ka ni we ka jing kai jong ka balang ka ju elam lenti berbor ya ki cim jungi dan sibun kita bagi kita ki issues gidan sibun kita ki jingi kai gidan sibun kita ki ki bawana ka jim jungi Henry ka jingi kai jong ka balang kolong ka bentak ka bagusan namar ka jingi kai jong ka balang jungi kam de ka jingi kai ka basan pusnam ka bashi spas nam ka jingi kai jong ka balang jungi ka de ka bad ki hajar nam de pila ban su thu kum do kala ya leng ba ban hi kai ya kita ki ki baro ha ka jing em ka jungi tena kata kata ni ko abnom ka jinget ka jing shania kolong ka bentak ka bagusan ha ka jing em jungi de kum ta ka jing dwai ka ti nu blai bar ka jingi kai jong ka balang kolong ka bentak ka ba ka bagusan kabenda ka baar juga ketien ka jong blai ka banga kwa penbu hakamat jupi hakani ka step kedi keni ka balong ulale ye ki bakrau yanga ka bakhuid ka kerteng jugo Pakistan ha ka jingim jungi ka baman lagasngi ka bangolong ipi sibun kita ki bamapi lada pinyo piong kanir ka basnio kanir ka bamlong kanir ka bakla kanir ka bathut ha ka jingim ka junga sibun ba pila bandan sibun kita ki jing mudui be kita ki complain ki yeng ki sam jupi lesi ki brio ki badan saudong jongpi lesi ki brio ki badan haki emlang salang jongpi ki badan sibun hapak lesi ka balang jongpi sibun kita ki bang mengingila ban complain ngin ong kani kamlong katai kamlong kata kamlong kani kamlong pun ba ki bang ngila ban complain haka jingim jungi ka paman lag sengi kata ka di jingim jungi ki brio ngila ban nya de kata kalentiru bal ada mengingi dan sibun kita ki jing complain haka jingim jungi leng kita ki jing butu ki jingim jungi kanu kata ki jingim jungi kalong ka bakhiadu kata kanu kata ke jingim jungi kalong ke bajenjara du kata namar ki iki berkhot kilong negatif ki iki berkhot kilong ki basneo ke jingim jungi hendek ni pej ya kamaria tasty mentaga singi kalong kanu kusana ke benta jungi makaru ki kendu sipun bagi jinge sipun bagi ding penkyang hendek ka klet no ya kita ki iki basneo ka klet no ya kita ki iki ding penkyang hendek ka pej ya ki iki baba ngide balong positif
hak jing ke jungi ngidi ban pet iki ke babha ke jing jungi banong habangi khirang step ni shop le tiap banong kenrat ani mentah ke sengi hakini ki kentah ki banga im mentah ke sengi kini ki babha kila jah ke jing ke jungi kini ki iki basngau tenat kila jah ke jing jungi de mentah ke sengi ka maria testi ke kai na ka banta jungi banong ho ngidi bani ngidi ban pet ya kita ki jing jah ki basniu lani kita ki jing jah ki bam sngau tenat ki baca hak jing jungi hande ke juga por pan ni pet ya ke babha hak jing jungi hak ta krom kawan ra ya ke jingkerman kawan ra ya ke jinghet bat kawan ra du ya ke jingkerman hak jing jungi ke paman lak sengi ka banta ka balai jong ka tien ke jong blai ka banga kwa ban bu akmat jong pi kiding gini kitien ki boong ka jing snei jong blai ka jing snei jong blai ka long ha ki tu ki batieng borom yo Pakistan ke dikini kuwe ngi bro ngi dan kam ye ka bor jong jing snei ngi dan kam ye ka jing snei jong ki bre ki bran saudong jungi ngim la dong ngala biang lut na dong shudong ngam dan jing duna shu ngala biang lut na dong shudong ngidan kam ye gijing snei jong ki bre ki bran saudong jingi ha yeng sam ngidan ki jing kershandam ngidan kam ye gijing snei lem jongno ha imlang salang ha ka balang barkum ta ngidan kam ye gijing kershandam ha ka jing jungi ka baman lag sngi na ka ta ka daw ka jing ka jing snei ka bangidan kam na ublei ru kolong ka man lag klimat ha ka jing ka jungi man lag ka klimat kawan ka jing pang ka jing stam hakum ka ni ka por ka ni klimat kawan ka jing yap man laga singing ya snow ya ki jia tu ki parabangit jungi ki parlok jungi ki fuan menem step hak por bangang shong bat perkat na ka benta ka ni gesingi abun ki bri ki bala fuan ban fada ka ja kum ta ha ka shnong jungi fada ka ja kum ta ka ying jungi fada subhai rablem fada subha dwailem bakum ta ter menem step hak ni gesingi dekat nu shushu bun ki kita ki bingong kita ki jing snake ki long ki bakong san pha ki jing snake ki banginan kam na ki parabriu jungi but ke jing snei ka ba kham kong san ke jing snei jong play ka banginan kam man la ka klimat ha ke jing bastan jungi ka ba man lag sgi but ke ikata ke jing snei but kumnu ke jing snei kan wan ha ke jing jungi ke jing snei ka wan ha ke jing jungi ke ta ka ba mangi ong ke jing ting buram jungi yo play ngi de ban kan mau bor ki ni ka wei let's say kini ki arsenal ki ba mangi ngila ya leng ba ngila duai namar bangi tieng ngiting nde namar bangidan ya kata jing ting buram yo blai hende ngiting ya kawan ke jing yam ya kawan kata jing pang haki yeng kisam jungi na takadaw mangi ngiting bad haba mangi ngiting na takadaw ngi dwai bad haba mdan shu kata jing ting niklat no ya kata jing dwai hende ke jing ting buram kalong ka benta ka bagusan tikum tangi dwai pamenta ka singi dan ru ya kata jing ting buram yo blai haka jing em ke jungi haba mangi ngiting buram ka bomur ngin persangkat la kadai ban kian na ka basneu ban kian na ka pok basang ban kian na ki bamdei haka jing em jungi bat banyai hakal di ke jing sup hakal di jong ke jing tengen ka bakadu ngabanga kwa bandu ka majupi menta ka singi nyau busan snem ka jing lai lu jong kari India kede ki bakrau ba du kata ngira ki bakrau ngila yo sibun ki jelo ngi sibun ki jingkala por India sibun kita ki development sibun kita ki ba hapo kari India jungi ki ya jakman hakani kari India jungi hande ke juga por ngidan kabru bandwai ya ke jing lai luot ka basisha ngi sngongu banlong kita ki nong India namar ba nadu bangiyo ya ke jing lai luot ngila mahat berbor ya ke jing lai luot ban mani haki jing mani blai jungi haki jing lai jungi spok ki jing mani haki jing lai blai jungi haki jing em jungi ngiyo ya kata ke jing lai luot ngidan kam bandwai na ka bantau kata kum ki kristan ki ba imah pot di India hakini ka klimat hakini ka pot ngidan kam banduai na ka benta kata ke jing lai luot kum bangila yo na du basdang ublei kristan boringi kanang bangini yo berbor ke jing lai luot ngidwai na ka benta kinong sensyar pot di India ngidwai na ka benta kinong sensyar haka state ke jungi haka jela ke jungi haka jela Meghalaya jungi ngidwai ya gitu ki badai kita kinong pe kinong kmi haki district jungi nangta ya barok kitu ki badan benta haka banra ya ke jimha ke jimian hangni pot India jungi ngidwai bo ublei namar hakum gani ka kelmat kadi tangka mensiem ke jung blai ka balak kan menyalam lenti ya kene kari India ke jungi kenang ba ka bod jung ke jindup kamdei bantelep ikri India ka bod jung ke jindup kamdei bantelep ya ka state ke jungi ka bod jung ke jinshai ka bod ke jung kris kadi menyalam lenti ngi hendai kumnu ngi yo ya ka bod mangi iwei pi wengi di balong ki berdawai mangi ki kristan mangi ki katolik di balong ki berdawai namar ka bod ke jung blai kawan lingba ke jindwai jungi tikumta ngi dawai hakani ke por hakani klimat ngidwai na ka benta ke jingsuk ngoi nam ta ke jingpha hakani ke India bad hak berthei barok kwe sa sisian ngin bu ye ke jingdwai ke jinggar pat ke jungi ngin gar pat yu blei ban the ye ke jinggar khu ye ke jingi hangi bad haki hieng ki sam jungi en yoro yau Jesus Christ junom la junom amen.
inishim ya ke jing pla ke jing ai jong ki apostol ka number jingrai lai spa hanreu phawai lai hanreu iwai Bneng bat ka kendo ngange yukon marwe chong u try jong u Jesus Christ la punya uda la kana mari Theisotti la shale ben shasanarpna bala shayapna marjongi Asmi balai ulami pa Hadin kata ukiu shabneng Ushong hakaka monuk pa Unwan pat ban bishar yangi Ngange jau men simbaku Habalang Katolik Bakhuid Hajing mapop hajing mipa Bad hajing im kabom juku inbo ye ke jing dwai ke jing kerpat ke jungi naga benta ki pat ke jung blai pa naga benta ke ri India tu skam ami blai trai kendan ye ke ni ke jing dwai jungi Rod ba yen idwai na kabantao kupa Bakhuid jungi Pope Francis na kabantao Archbishop Victor Lengdo ki reunion padi ki kena baro ki papinkre irade ban buat jana yame I kerpat yame kutrai Ikerpat yame kutrai agane gasngi buram jang Jingshimnoh yakmaria tisti Bneng idwai kerpang na kabanta baro ki kenthai jong gajalan yam ba jongi ki brakhe yakane kasngi kum kasngi buram jongki idwai kerpang ye kasenjuk ki seng kenthai ba ublai unkar khu ye kinongkit kam pa je baro ki dukot jong kasenjuk ki berang trai menta ki bamenshwa bat ki balaklat no I kerpat yame kutrai Ikerpat yame kutrai idwai kerpang ye ki longkmi hastla kaparthai ki bakit baba ye bun ki jing e bat ki jing yele ha ki jing im chungki to ublai jong ka jing e un sanran ye ki jing im chungki bat ka jing sat kmi chukamare tisti kin sham ye ka bor jong ublai ha ki jing im chungki ka ba manla kasngi I kerpat yame kutrai Ikerpat yame kutrai ri India jungi karakhe ye ka jing dap nyau busan snem ka jing la lu chungka idwai kerpang ye kinong sin sha chungkari ka jalla ba je ka imlang salang jungi ai ba ublai unthe ka jing karhu karhai ya kari ba ye jungi I kerpat yame kutrai Ikerpat yame kutrai agane gasngi imla ban klet ye ka jing trai stom jong kinong sumar ha ka kot ka khya
kibla treistom shisha nakabenta kecing baha cengki babun. Idwai ya baro kiba treistom manwanra ikabaha kamiat haka imlang salang jongi. I kerpat ya me kutrai. I kerpat ya me kutrai. Kenrat ba iet ngidwai hakarukam kabakerpang ya baro kito kibalaya rap yang i ban ai kene ka online mas. Idwai kerpang i kiling do bat kinong trei jong ka Cathedral Parish kayeng Archbishop kidukot jong ka Saskom kiling do kibalawan terwa mas bat ai kicingmani sacrament ki brother na Christ King College kito kibano senyang charchar ban kersan yang i kerku kerdo yaki baro da gajingai ai jong me i kerpat ya me kutrai. I kerpat ya me kutrai. Jar hak denut jungi haki yeng sam jungi ngin bu ye ki jing duai bau bleun kta ye ki jingmut ki jing berkhan ye ki jing non kam jungi baro yengi badi ki yeng sam jungi ipan kini baro lingbau Chris utrai jungi. Amen. Kan number jingrai lai spa hnreu phosau lai hnreu sao. Bapa ba i jongi ai ngin long jong me yang jing ai bari jongi ai kin long jong me na jing ai bas pun jong me Shim yuk pu bangi terwa kaliang mentah Diang kanggu kadel mani Suci supen kelah Bapa ba i jongi ai ngin long jong me yang jing ai bari jongi ai kin long jong me. Juduai ku prabanget begini ke jing kenya jonga bejumpi kalau mau pediang wana kamadu blay ukpa beden bohor baro. Tau try pediang ye kejing kenya ne kiki jong pi. Na kebenta kejing yaro bat keburom kekenteng ju. Kejing mentoy yang i badia kebalang bakhuid ju barok kawai. Tu ai begini ke jing terwa jong ke jing i jungi kan kiyo sya kamat jumi ku try. Bada ke jing sait lam ka Maria Theisotti Bakhuid ya ke bala Jingshimnoh sya Bneng. Tu ai bigi do nut jungi ki baklang da gading ke jing i kin ang nut berbor tangi me dau Chris utrai jungi. Amen. Utrai undon ringkat bepi. Ringkat bat piru. You can deal lagi donut. Ikan tewi ki sha utrai. Dengan aingu utrai kan rat ublay jungi. Kasong hok bat kadai. Dai sya kalong ka basung hok bat kabadai kalong ka deiti jungi be ka jing pen imbingi. Amon ka por man ka jakaban aingu ime ku kan rat ku pa bakhuid ku blay bren bor bam jukon lingba utrai jungi uji sukres. Namar menta ka singi ya ka kemi ka basoti ublay ula Jingshimnoh Bneng bat kandong kum ka jing sedang bat ka dor kadar jong ka jing janai jong ka balang jume bat ka dak ka shin jong ka jing kermen beskem bat ka jing pentengen yau pat pilgrim jume dalilei men om sha ya ka ban mat ya ka jing put jong ka jing tem ka ban na ka do jong ka hi hagar kom ka bamla shempang lakha yau khun jume ubalawan long brieu unong seng jong baro ka jing im bat kum tarengkat beken hun ruai jong ki angel ngiro ime kat bangi penbena da ka jing kemen.
Bakhuid u try, Bakhuid u bleki pai, bat perteki dab da kaburom jongmi, berwayu bleyu sana kabur bat kaburom, berwayu bleyu sana husana junom. Ya royu tabawan alka kerteng utrai, neng bat kerteki dab da kaburom jongmi, berwayu bleyu sana kabur bat kaburom, berwayu bleyu sana husana junom. Tashisha melong Bakhuid kutrai kedi hok babaro akiba melat hau kinye ro ime. Nama lingba ukun jimi utrai jingu Jesus Christ. Daga bor baga jingtrai umen sim Bakhuid. Mi ai jingem me pen kentang ye ki eke baro. Bad memju senge ban lum haladi lau pan kanang bana du bami hadu bana sep kesngi endup turwa ye ka kinya ka krem Bakhuid sha ka gerteng jombe. Namar kata kutrai ngirpat rit ime bada uju umen sim men sngu bha ban Bakhuid ye kini jingai. Ki bangiwan ra ban dup pen kentang iki bekinup kelalong kemet gasnam jong ukun jimi utrai jingi u Jesus Christ ubala kumingi ban penmentam ye kini jingmaya. Namar mu uhi kemit kabla IT no yu ula shim yu kupu pada kaba aingu ime ula dawai kurku ula kedia bul ai leksandan uong tushim batubam na kini pi paro namar kini kolong kemet junga ya kaba NIT na kabinta jungpi. Akaju gurkam dalla ibam ula shim yu kukuri pada kaba aingu ula dawai kurku bul ai leksandan uong tushim batudi na kini pi paro namar kini kolong kukuri junga snam junga jangka jutang batumai balbam jukut ya kaban pinmi na kabenta jumpi banam ta ki babon ya kaban maam ki pom tule ya kini pan kan mau ya nga. Kajingmaya jong kajingen. Atasin bangi bamyune ukpu, bani dinakane kakuri, ipen belaka jing yap chong me ko try, dadadu menwan. Namar kata kutrai kat bangi penmentang ya kajing sha shtam apalai em jongu khon jeme ya kajimi pat badan buram jungu badi kajing kiu jungu Bneng baru kat bangi akmi nanti kajingwan biang jungu ngiterwa sngongu ame ya kani kajing kenya ka Bakhuid berkabem ngiger pat ime tu pet ya kani kajing terwa kenya jong ka balang jeme batu kubori jing kenya ubada kajingam jungu malamon ban penyesuk ingi bat mehi tu ai babangi ke ban sana kemet bagasnam jungu khon jeme Badi keban pendap da umen siam Bakhuid jungu ngin kelalong kowe kemen siam hau Chris tu un penjana ingi balong kajing terwa bam jukut heme kanang bagidup yo kanang peteng lembat ki bala jiat jume kerpang e rengkat bekamara Theisotti Bakhuid ka kemi jong blai ujasab Bakhuid ukurem juga lembat ki apostol Bakhuid ki martir bakrau buram rengkat bekir Bakhuid baro ki bangi shenia banyo ya kajingram na kajing sait ka baklem kut jungki ya khamat jume ngikar par kutrai tu ai baga bauni jing kenya jing punya suk jungi un penroi ka suk sign baga jing punya me ka berthai par ko wei tu sungu bha pan pinskem haka jinget baga jinget jaga balang pilgrim hangni asla berthai rengkat beru shakri jume u Francis ku pabu khu jungi u Victor lingdo u archbishop jungi ka ken huon ki bishop ki lingdo baro bad u pai baro ya u ba mela pelong u jongbe tu sungu tu skap ye ka jing do wai jungi ni ka yenga sam ka mela khot benyulum langa khamat jume Kuk pa ba eat sabon hakajing eat isnei jume tulum lang haladi yalaki khun jume baro kibala sa priang slak perthei
Ye kemen para jungi shenrang berkentai ke belak klano. Bari ketu barok ke belak penskum hai me. Shua berkin klat na kani kajingim. Tu pedang ki da kajing ie syaki hima jume. Hang tangi kermen bandon. Bari ngi hun lang da keburom jume. Dau kris utrai jungi. Dau mula thesa ya kebertai. Ya barok kijing baham. Dau lembat u berhu kalang me bleu kupa budan bor. Hake jinglong kuwei badu mensimu kuon. Barok keburom berkejingaro. Junam la junam. Amen. Kumbalau kumi ngi dunong penem berkumbalai kai ngi daka ketian gejong blei ngi duat benong kok pa jungi. Ubah Bneng kalong ka Bakhuid ka kateng ka jong me. Kanwan ka hima ka jong me. Kalong ka mon ka jong me. Hakin daw kumbah Bneng. Tay ngi menta kumbah ka jungi. Kabahala ka singi. Tumap yangi ka kerengkang jungi. Kumbah giru imap ya kibalet singi. Bawat yalam ingi sya ka jing penchoy. Ndray tu pelait ingi nak bas sniu. Tu pelait ingi kerpar ku try na kejing sniu barok. Hake jing subun jume tu jing su jing sai ni ke singi jungi. Kenang bada kejing rap kejing sniu jume ngin lait berbon na pom. Bad ngin yo jing da na kejing jenjar barok. Kad bangin abar kemilti ya kejing kerben Bakhuid bar kejuan pat nong penim jungi uji sukres. Nama ka jong me kalong ka hima. Ka jong me kabor bat keburom. Menta bat junam la junam. Kutrai Jesus Christ me wal ong haki abasol jume kejing suk epi. Kejing suk jonga nga ayepi. Wat pet yagi pop jungi. Henry ye kejing jang kapalang jume. Pada kejing subun jume tu ay kanya ka kejing suk. Pada kejing tuli kuwe kum kamon jume. Ome ba emit basan syar. Junam la junam. Amen. Kejing suk jong trai kanan berbor ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Ngi trawai kadak jong kejing suk iwei highway ban. Ukun lang brod jong uplay. Me bakit no kipov kapertay. Usngaw sen ayangi. Ukun lang brod jong uplay. Me bakit no kipov kapertay. Usngaw sen ayangi. Ukulang bro jong uplay. Me bakit no kipov kapertay. Tuai jing suk yangi. Akmi ukun lang berat jeng blay akmi belakit no yagi pop jeng bertai suk du belakot sega jing kawai jeng ukun lang beran. Ku kenrat lam syong hok pamen wan rung hapo kayeng jonga. Henry syuong tang dakaktin bat kemesim jonga kan sakiai. Kanambar jingrai ar spa iwe ar not iwe. Wanutrasya jingkawai ukod yapi. Daka jing i uap ya baro. Wan bam wan dia medu try. Kame chong do bam ban klai. Kasnam jong do di bant nge.
try charging kawai ukot yapi da kajing I uap ya baro wan bam wan dia mi du try lada pi bam kado jonga tepi noman ching yap satya wan u try charging kawai ukot yapi da kajing I uap ya baro wan bam wan dia mi du try Jingshimnoh ka kotlin Bneng kasla kabalai pupra. Kasla kabalai pupra nginyi dawai lang. Ka communion mensiem. Ku Yesu jenga ngais kem mamedon teli hak sakram kutam kaduan. Ngai yami nologi ei baro. Ban ngatrang mamenwan hapo kamensim jonga. Namar ba menta kumne ngamla mentiang yami hak sakram Bakhuid. Wan hapo dono jonga. Hak jelong mensim. Ngapiam yami hala kadonon. Ban penyeso ilade ban me. Wacha ngangat kelacu name. Tung ini doai. Ngi kepalai pam yesep na ki sakramen jong kecing penem kutrai ngi kerpat ime pan ai da kabaya saitlem jong kemaria Theisotti Bakhuid ya kabal Jingshimnoh Bneng enya lamingi shekapuram jong kecing pan dau Chris utrai jungi Amen. Shua bangan ai ya kecing kerku ngashim ya kenikalan pan ai ya kecing kublei ka bagarpang hadu kata-kata ya ublei ubal ai ngi bangla panle ya kenik online mas man kasngi utrai bat kumba ngi laong ngin sapen kun nok man ta kasngi ya kenik online mas sang ne po katidal ti kumta ngi pen pau kejing sungu ka bagarpang hadu kata-kata ya ublei ngi pen pau kejing sungu ka bagarpang ya I fada table lingdo pimi I yang ni khaman hande idon saudong jungi ka yeng mani ban penbit ban penbiang yaki jinon kam jungi baro kanang bagini kama saskom kanya ceprang kubli shibun fada nakabenta kini ngamla kelmna pen pau yaki jing sungu janga yaki niki perlok ba ie jungi man kasngi ublei ki wan shwa kapor ban ayingi yakini ka telekas yakini ka mas Bakhuid ngasungu yaki dekot janga saskom ya Isabio ya Hilarius idaker imeban ya Alex iban kentio kubli shejar ngue nakabenta kajing treish tam zopi lada phim don mapi phim treish tam mapi ngin munwa ki ban aye gini kama siki hajar bar hajar mut ki brio ki bapai agani kari kasi jungi ban hakeleng keleng ki jaka hakeleng keleng ke pathei ye gini kama jungi man kasngi blei ngapan pau kajing sungu kerkom kepang yai fada pascal lingdo ibadai parspi jung ke cathedral parish ibala ai sebunyi ki jinan kamparo nakabenta kini kama sebangi pelong ha cathedral nang ta ya Andronicus ubar julong berbau nong sendang jungi hakamas Bakhuid kuble syajarmu ipi uble unkur hu ipi badya ka katedral parishi baro kubai ngapan pau ke jing sungu yaki staff jongka Christ King College ki bala pha kluit men siem yaki berda jungi ki berda Christ King jungi kidan man kasi uble ban practice yaka mas ban wan ban tem ban sendran ngi kuble shibun berdar nak benta jumpi ngindwai nak benta jumpi ba uble un khot ipi ba pinlong kiling do ban terwai ka mas Bakhuid hakini keduan kedepan ni pen pau kejing sungu kapang hadu kata-kata ya kiling do baro ki belawan manterwai kini ke mas Bakhuid archbishop jungi kiling do ke jungi ki belawan manterwai ke mas Bakhuid nak we ke siu trai kumjuru ya gitu ki bela ai ya ke jingkurku na man la ke singi utrai hang ni po yeng mani kuble she jarngu
nang tangi dan ruk kinong kersian berjar-jar jungi ngam ka ban pau keteng yenu andai kuble syajar ngo pila kersian ingin kidan ki CMC kidan ki blok nata kidan ki nong yalam jungi nata kidan ki yeng ki sam jungi ki para bangit jungi ki balawan ban ai ki jingrap jar-jar yengi hayeng bisham kanang balak ban pun urlong ban ai yakini ka online mas tak banta jumpi namar kadon ka jinglut ru hang ni tikum ta kadi ka jing kersian ka jumpi kuble syajar ngo na ka banta kitu baro ki balai rap ingi ban pun urlong yakini ka online mas ba di phiru ki basya mata ka mas Bakhuid kuble syajar ngo namar rangi pej kanungut ki beri ki bapej ya ka mas jungi man ka singi blai ka tu kolong ka jing kermen na ka banta jungi ban le khamba hoi kidan ki jingdona ngi pan ma kidan ki jingdona hakikat tu kani singi blai namar sidan pun ki hang ni kidan ki jingdona ngi pan ma ifinam ta ki jingdona hendeng la persyang kat la kerjai ban tristom ban ai kini ke online mas na ka banta jumpi kanang ba pila ban pej kumni ha ka performance step ni ha kanu gunu por ka singi blai ba pila ban pej ru pro studio ya kini ka mas Bakhuid tu blai un kurku bat ko mangilong nandu rasai ka singi ngin sa persedang ban plebeng ya ka yeng mani ki parish ki sa plebeng ya ki yeng mani ka jungki haki singi po ya kumju ra ka singi blai dekum ta ki mas kin sa ya biang sya ki yeng mani tingi sungu yu blai na ka banta kini ngin ban buat berking ya ka ka ba sarkar kala aingi ngila ailat ingi ban plegi yeng mani ngin buat berking ngim dei ban simsting kajimpang kadang long kabashar kai bha hakeleng kejaka jong kari kasi jantia jungi hangni po Meghalaya tikum tangim di ban simsting yaka ngidi ban sungu yu blena ka bantak mni hende ngidi ru ban long ki bakit kya ki balong ki ba adkar kanang ba kanum dan kenu ka jingta agi yeng mani ka jungi hagi yeng mani balai ka jungi ban ngida kan turu yaki para bangai ka jungi ban leit na ka banta ka jing ya ka vaccination ya ka vaccine kanang ba ka jingkot jingkha jong iwei kadi ka jingkot jingkha jong baro te kumta kalong ka bakong sanpa sahisian ublei un kurku ingi iwei na ka benta kini utrai undon ringkat bat piru blei brun bor baro ukpa badukun bad musim Bakhuid un kurku yipi Amen. kamas kalawai nginyali ban ban chakri ya utrai Ngisongo ya ublay. Kanambar jingrai arspa sao foi sao iway. Amud ban burom ya kakmi ujisu kakmi babatam kabayo jingkerku ya ka ublehi uibit banjit kmi ya ka ublehi uibit banjit kmi ban kaya ukun ban kaya ukun bamarwe jobuhi Adei ban burom ya kakmi ujisu kat kada shisha pandang shem shu Nabun ki kente ki bahok basoti Nabun ki kente ki bahok basoti Labiang tang maka Labiang tang maka Labiang tang maka Bahkan kayu blei Sumpah sim kajing kanambar jingrai chispa prapau iway pra not. Tuhan Yesus baik Haki donu jomi Ngikwa hir yame Banwan
sen sharmar we tuan torahangi kijing ai e jong mi tu ai ka jing ai e but ishin hem yami jisu jong ishisin me shong haka pertain but me la ong bun sin yaki kenabari to shakin wan shanga nginge kata kaktin shaming iwan ko try chingi bom laban li En jero pendan buram malakapur. ya ka sakramen Bakhuid bat balong ublay Kaburam hauk pa brau kun brau mensim bakun. kumbang kalong hak memenengkong juk ta barbor jinom la junom amen En jero pendan buram malakapur. ya ka sakramen Bakhuid bat balong ublay Kaburam hauk pa brau kun brau mensim bakun. kumbang kalong hak memenengkong juk ta barbor jinom la junom amen En jero pendan buram malakapur. ya ka sakramen Bakhuid bat balong ublay Kaburam hauk pa brau kun brau mensim bakun. kumbang kalong hak memenengkong juk ta barbor jinom la junom amen Gua bengin sedang ya gani kejing le niam lerukom ha kejing mani sakramen jong kesngiu try ko para bengin bat para kestan how try kan ra du Jesus Christ kat ba ngidang yalum lang kum shiyeng shisam da kabariu blay hala ke yeng kesem Kikme kikpa, kikhon kikti, bat kitemen kikro. To ha kani kajinga slok, bat kajinga dan lang kumni. Ikhot yau Jisu sachi sin, ban wan ha kani kapor, da kaba yer wai lang. Wan Jisu wan, haba me wan, don jingkermen. Haba me wan don jing eat. Haba me wan don jing klein. Wan Jisu wan. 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 Haba me wan don jinkermen. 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 Wan Jisu wan. Wan Jisu wan. Wan Jisu wan. Wan Jisu wan. Haba me wan don jing in. Haba me wan don jing in. Haba me wan don jing in. Haba
Abba me wan don jing in. Wan Jisu wan. Wan Jisu wan. Wan Jisu wan. Wan Jisu wan. Abba me wan don jing klein. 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 Wan Jisu wan. Wan Jisu wan. Wan Jisu wan. Wan Jisu wan. Menta haba ngiladep khot yau Jisu kani keduan kedupat. Bad udon menta angni kedur kabapla ukpu. Tungin ngap shipor arpor. Nang ba kejing jar jar jong kejing mut jing perkat jungi kani kapor. Induk la ban syam Yau shimet shimet kejing ngau jong kejing mut jing perkat jungi. Tunginya mani yau Jisu. Badon hangni hakmat jungi hagadur ukpu. Kejing ruai bat kejing ngau jungi. Tungin ken ud da kejing ngej. Ngau Hashim nagalenti Bneng jungpi ke number arspa arpo r not.
Giêsu cô lộc cho Ngài. Vì hoàn ban cho yak Ngài, namar mi ishisha, avlei usim cho Ngài, badurken ra cho Ngài. Giêsu cô lấy cho Ngài, Giêsu cô lộc cho Ngài. Aduruk kumedon, adur kawan medon, ublei ubriu pura, unong perim cho Ngài. Yame bát nga ít yame Giêsu cô play cho Ngài, Giêsu cô lộc cho Ngài. Jing nghe cho Ngài melon, jing ngan cho Ngài melon. Shach Ngài na mình asir, Shach Ngài na mình awir. Ngamani yami, bát nga ít yami. Giêsu cô play cho Ngài, Giêsu cô lộc cho Ngài. Ba jing snip in care, ba jing pen shoy kin sure, to kren ma ming an slur, to da ma ming an tur. Ngamani yami, ban nga ít yami. Giêsu cô play cho Ngài, Giêsu cô lộc cho Ngài. Ba jing yak kan poi, bor me cho Ngài kin tor, tu rap ma ming an poi, a jing su ju nam por. Ngamani yami, bát nga ít yami. Giêsu cô play cho Ngài, Giêsu cô lộc cho Ngài. Agani kapor, ba ngila dep. Ban mani yau blay utrai kan rad jungi, ubadon hakmat jungi, dagajing aingu dagajing sngungu. Shua bangin snapat, yaki kantin, kintu kan palm jungu. Naga gospel, tung nyakot yaga Jingshimnoh, kabanwan lamba sim Bakhuid. Ngau ba shim na kalinti Bneng ka number shispa nyo puway way nyo iway. Men sim Bakhuid, men sim jong ublay, men sim Bakhuid, men sim jong u Giêsu, men sim Bakhuid, ngia royame, ngimane yame ban ngi
Bakhuid Nia royame Ngimani yame Bani yame Sim Bakhuid Men sim jong ublay Men sim Bakhuid Men sim jong u Jisu Men sim Bakhuid Yar halo jongi Wan ban tau temai Bat pen payangi Men sim Bakhuid Yar halo jongi Wan ban tau temai Bat pen payangi Men sim Bakhuid Men sim jong ublay Men sim Bakhuid Men sim jong u Jisu Men sim Bakhuid Ai Jingshimnoh Betilen tiangi Halen tikahok Men sim Bakhuid Ai Jingshimnoh Betilen tiangi Halen tikahok Men sim Bakhuid Men sim jong ublay Men sim Bakhuid Men sim jong u Jisu Men sim Bakhuid Tu yalam yangi Haka jing pen priang kahima ublay Men sim Bakhuid Tu yalam yangi Haka jing pen priang kahima ublay Men sim Bakhuid Men sim jong ublay Men sim Bakhuid Men sim jong u Jisu Men sim Bakhuid Ai jing klan yangi Mangin shakri hok Bangin you try Men sim Bakhuid Ai jing klan yangi Bangin shakri hok Bangin you try Men sim Bakhuid Men sim jong ublay Men sim Bakhuid Men sim jong u Jisu Men sim Bakhuid Tu yarab yangi Bangin long kawe Hajing you Chris Men sim Bakhuid Tu yarab yangi Bangin long kawe Hajing you Chris Try undon ringkat bat pi Ringkat bat piro Ajing puli naga gospel Bakhuid kat kum ulukas Kaburam hame kutrai Om slam hadin kemaria kelakre lakhrum bat la let bak bak sha rilum sha gashnong hajudia kalalet sha ying usakharia bat kala ai kublay ya ka Elizabeth haba ka Elizabeth kala yos ngau ya ka jing kublay kemaria ikhulung akpo jengka ila kinji Elizabeth kala dap daun sim Bakhuid bat kala perta daga sur kabajam hilong kabala kerhu na pedeng ki kentai baro bat bala kerhu ulong ukhun bapin sakha
hatu ngadai ke ba kata ke kemi utrai kandawan jingo yanga ngatang shuyo snow ya ke jingko blai jongpi ikelung hapo jenga ila kenji da ke jingkemen suk mapi ba langit ba ka ktien utrai kan sa urlong da shisha te kamaria klaong kadonu jenga kaya ro pendon burom ya utrai kamen sim jenga kasyat kemen ha ublay unong penim jenga naba ulakan mau yanga kasyakri barit jengu baro kipateng ben riu kiban sawan kinsa khot yanga kebala kerhu ubadon bor ulale ki ki bakrau hanga Bakhuid ke kerteng jungu ule isn pateng la pateng ya gitu ki bating burom yu ula pen ya ka bor ba dagak sangti jungu ula pen kluma jingmut ya ki basarong ha ki jing perkhat pari jungki ula pen hiar khet ya ki bakrau bor bat ula kentiu ya ki barit ula pen kedang ya ki batngan da ki ki babha bat ula phano thali ya ki barius pa ula bat yala ka kular ha ki patmen jungi bat ula yarab ya usyakri jungu Israel ula ken mau ban pen ya ka jungi snai hau Abraham bat ha ki khun ki siu jungu junom Maria kalasa lai benai bat Elizabeth bat kan salet pai sha laying. The gospel utrai. Kajing ya ro ya meku Chris. Men kepara pilayos ngau yakimat puson hakamas Bakhuid menetang menshu petso ya kawai kamat puson ha kajing longjong ke Maria baka Maria kelas ngungu kelas ngau dap miar da kajing ngungu haba kala yo ya kata kenam pada kata keburam banlong ke kemi jong nong penim jongi utrai Yesus Kristus Henry tang kadni kabangi syam bakala sengu hadu kadni ban ruai kadni kejing ruai magnificat kaba ngi kum kiling do ha kejing duai jungi ngi ju pendan kam but habanga ju puson ya kadni kejing ruai jung Maria Yo ya kawai ke jing puson ba kani kabriu ni kamaria ka ba long kanong ya da jungi kanong ya sa jungi kalong ru kabriu ka badap da ke jing sngu chang ha ka ba klasya jit ban long ya kata ka kami jonong pen im jungi Henry ha ke jing im jaka ladangi budin ngi I ba kalong ka bas ngungu ha ki barit ki bakasyam bau blai ulat sai ha ke jing im jangka kani kadai kata kaba kham krau kabangila ban puson syapang kamaria ha ke jing im jungiru lesing ilong ki batlot habun ki benta kamtam ha kini kisnem ki bangila yomad ki jing tenju ki jing ki baharukom shimet bat shiken hun kum kabalang bat haying semru let's say ki don ki khep ki ba ngim shem layu isu ya kita ki jingker khu ki ba ublay uyai ai hateng ha ki jing im jungi let's say lemba ki briu let's say lemba ki parlok let's say lemba
bahaying bahasam let's say haying hasamru nama teng haba ka jinglong pri jungi haba ngidon ha kanu ka jing e kalongkum ka jing telep ka bawan bat ka pendum yaki a baro watla ka jing kerku jong ublay let's say ki long ki barit kum ha ka jing im jong ka maria ha ka jing tlot jungi ngim la shu bani i yakini let's say kani kanuk sa jong ka maria kani ka jing ruai jong ka maria kan yarap yangi banlong ki bas ngungu bat banlong kita ki bat yu i wat yakini ki jing kerku ki balong ki barit kim long ki bakrau ndai let's say ki barit ki bang idon kam ban shempang ha ka jing ide jong i bat ublay namar ha ka jing im jungi ki briu kadon kata ka jing long ka bang i kwa ba ublay un pen i ya kita ki jing le bakrau ki kamba ki bakrau ha ka jing im jungi let's say kin sawan Henry let's say utrai udon la ka por ulan la ka samoy ban sapen i wat ya kita ru ha ka jing im jungi Henry ngi don kam manlong kum ka maria ka bayai puson ka bayai up but let's say ha ka jing ya pilgrim jungi ha ka jing ha ka jing kristan jungi in sayo madru wat ya kita ki jing kerku ki ba kerhai ki ba ublay ulabu ha ka ta ka por ha ka ta ka samoy ka ba ngimla ban shempang kum ki hun jong ublay kum ha ka jing tlot priu jong ngimla ban i ngimla ban shempang yaki henry ngidon kam ban long kum ka maria ka bayai puson bat ka bayai up ya kata ka jing kerku ya ka ting ka jing ia jong ublay ha ka jing im jungi Enyiro ya Jesus Christ Junom la junom amen. Ngap shipor arpor ban le jingmut ya kani ka jing ruai jong ka maria ka balong ka ba snautunat bat ka badap daki ki jing ai ngu ki ba ngila ban ngau nadu kalain ka badung kong hadu kalain ka bakhadu tungin ngap shipor Agani ke por tungin wanra ya gitu ke men ki para jungi ki batia pang ha ke ying ke sem ne ha ki hospital ne ha ki jaka sumar ha ki kti bar ki sangti jong ubadon por utrai kan ra jungi u Jesus Christ ha uba ibu ya ke jingkermen bat ke jing angnut tungin wanra ya ki baro ha kani keduan kedupat da ke jingshania da ke jingen ha uni ukpu jong ke jing im da ke ba yer wai ya kani ke jing wai ban yo ik mat puson ban kerpat you play ba un ai ya kata ka ba ki don kam tam ha kani ke por jong ke jing pang ne ke jing jen char ka ba ki sham shimet ha ke jing im jong ki ta yaki daga kti kabas an kta ko try bakin sa kon kta yaki daga kti kabas bun kta ko try bakin sa klan ta yaki daga kti basai ta yaki daga kti basan Tayaki nakakti bai takutrai
Dayagi Dakaktivas Hun Dayagi Dakaktivai Dakutrai Bagin Sakoi Ajing duai kerpat kerpon. Jubab jong pi kan long could try to snap ya kajing kerpat jungi. Could try to snap yang kajing kerpat jungi. Na kebenta kebalang Catholic but apostolic. Ba ha kajing ya lenti jongka. Ha kajing kajing tenju. Kan la ban yeng resong lemba kajing kershan jing kerku jong blay laiway. But da kajing da jing san jong kemaria kanong yarap ki Kristan iduai how try Could try to snap yang kajing kerpat jungi. Na kebenta kari India kebai jungi. Kam tam ha kani kesni kan mau jing light lu jongka. Ba ublay unong bu unong tau un yai kerda yaka. But yaki pa jongka na ki bor jongka jing sniu baro. Iduai how try. Could try to snap yang kajing kerpat jungi. Na kebenta ki kun samla rangba ki badang ki samla but ki heb red ki ba jungi kam tam ha ki ni ki snem ki ba lakta ya ka puri dang le jungki but ka jinglong samla but khana jungki ba ublay ukpa unthe kar hai haki ya ka jing kemen ka jing hun men sim but ban ple ya ki lat ki lenti ha ka jing im jungki Iduai how try. Could try to snap yang kajing kerpat jungi. Na kebenta kinong mi khmat jungi. Bakin pendan kam hok ya ka bor jungki. Ha ka ban syakri ya ka ri. Bat ka jaj ban riu baro hi ka way. Iduai how try. Could try to snap yang kajing kerpat jungi. Na kebenta kesenjuk sengkentai Shillong Archdiocese ba ublay utrai kan ran unang kurku kerdo ya ki kam bat keseng bat ya ki jeng trei jungki idwai how try. Could try to snap yang kajing kerpat jungi. Hakani kapor desi ha ka jung mut jung perkhat jungi hagadonut jungi gibun ki bangi kwa ban pensngau hakmat ublay utrai kan ran ubadon hakani kaduan kudupan tungin bu yakini paro ki jengang dut bat ki weipat ki jeng sngo ki ba ki kwa ban pensngau hakani kapor halaying halasem wala imla bandon ringkat hakani kaying non kaying joblay Henry daga jingshania in bu yakini ki paro agba ilabani yakani ki jingle anyam in bu daga jingshania but ingets kamba play ubadon ki jaka baro unsngap ya ki jing angdut bar ki jing sngau jungi bar ki jing kerpat kerpon jungi daga boong kok pa jungi Ubah Bneng kalong Bakhuid ka kerteng ka jongme kan wan ka hima ka jongme kan long ka mon ka jongme ha ka kendau kumbah Bneng tua yang i menta ka jingbam ka jongi ka bala ka sni patuma yang i ka ringkang ka jongi kumbang ka rumah ka belasni yang i bawat yalam yang i sya ka jingpersoy and rei to play yang i na ka basniu. Amen. Ngobhashim nagalenti Bneng jungpi kanambor shispa in nyokandai iwe nyokandai tungin dem in Yamani. Tungin dem in Yamani, Yakas
Da jingengi plangi ba jing maya ngimla imat hauk pabat hauku kaburom bajing yarom kainguba jingkerku na upai Kristan baro human simba could you try jing yaro kumjung inai Amen. Dungnya duai. Go try go blay jung I hagen eg sacrament go crown I one dem akama jung Jesus Christ. Ukun jung me. Ubala one long brew nakamaria Theisotti. Bad ubala shaya ban penim yangi. Do I bad apply hagen eg jingen. Akajing eat but kajing is nay jonong penim jungi. In yo dakajing imbam jukun. Ngipan yagani lambau Chris utrai jungi. Amen. Aburam haukpa brau kun bram sim bakun. Kumba kalong ha kabemeneng kong kumjuk menta barabor junom la junom. Amen. Shim kenembar jingruai ars pa san pau sao ar san sao. Kiu shi sin shabneng ban peka kmi jonga ka Theisotti baba ka banga iklang pun shabneng shabneng Shabneng, ngala
Ngalet ban pelyaka Shabneng, shabneng, shabneng Ngalet ban pelyaka Ngalet ban pelyaka Kadei ka Theisotti Kanong sumarjongi Mari kanong yaram Shabneng, shabneng, shabneng Ngalet ban pelyaka Shabneng, shabneng, shabneng Ngalet ban pelyaka Aborom haukpa bat haukun bat haum sim bakhuid Kumba kalalong hak Bneng kong kumjo menta barbor jinom la jinom amen Kudonot bakhuid tam ujisu Dois na yengi Kumaria kunong irap ki Kristan Judwai na kabenta jingi Ha kakerteng Pa barukun maram sim bakhoid amen En yoro eu Jesus Christ Jinom la jinom amen